ka janmiet kaba suk kaba kmen ïa phi ki hynmen ki para kiba ïasnoh kti lang bad ngi ha kane ka janmiet na ka bynta kane ka Mass bakhuid. Ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong ngi. Bad ngi kyrpad ïa phi ba phin ïa duwai lang ryngkat bad ngi, khnang ba ngin ïoh ïa ka jingkyrkhu na U Blei, ba ngin ïoh ïa ka jingïada na ka bynta kane ka ri jong ngi, na ka bynta ka ïing ki sem jong ngi baroh. I Father Alistair Marwein, i Principal jong ka Sacred Heart Boys Higher Secondary School Mawlai, in tyrwa ïa ka Mass bakhuid ha kane ka janmiet. Te ngi duwai na ka bynta kine ki jingthmu. Ngi duwai na ka bynta ka jingïathait jong ka mynsiem jong i Aurelius Hayong. Ngi duwai na ka bynta iwei i mei ïeit iba khlem ai kyrteng, iba dei ka sngi kha jong i mynta ka sngi, i dap 75 snem ka rta. Ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa i. Ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i Annette bad i Wilfred, ba U Trai Jisu Khrist un kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong ki. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Leryngki, ba U Blei un don ryngkat bad un pynïaid ïa ki kam ki jam jong i. Ngi duwai na ka bynta i Gregorius Nongdhar bad na ka bynta ka ïing ka sem. Ngi duwai na ka bynta ka mynsiem jong u Octavius Nongdhar bad u Jonathan Warjri, ba U Blei un ai ïa ki ïa ka jingjahthait bymjukut. Ngi duwai ruh na ka bynta ka mynsiem jong i Esmel Passah, Rolina Malngiang, John Malngiang, Jelius Malngiang, Justice Malngiang, Jeffrey Malngiang, Margaret Malngiang, Jacqueline Kharkongor, Thimai Kharmuti, Hamida Kharmuti, Bin Leonard Kharmuti, Elesius Kharmuti, Olbin Kharlukhi, ba U Trai un ai ïa ki ïa ka jingjahthait bymjukut. Ngi duwai na ka bynta i Mary June Lyngdoh, iba dei ka sngi kha jong i mynta ka sngi, ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa i ïa ka jingthmu babha jong i. Ngi duwai ruh na ka bynta i Edmond Ïawphniaw, i Philemon Ïawphniaw, i David Ïawphniaw, Eric Ïawphniaw, Marcus Ïawphniaw, Aishan Ïawphniaw, Kordor Mawlong, Bindro Susngi, Ferdinand Lyngdoh, Paulus Susngi, Leonard Nongbri, ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa ki, un ïada ïa ki, kin lait na ka pang ka shitom. Ngi duwai ruh na ka bynta i Kong Susana Nongrum, ba in ïoh ïa ka jingkoit jingkhlaiñ. Ngi duwai na ka bynta i Elbina Kanti, iba dei i nurse iba trei mynta ha Maligaon, ba U Blei Trai Kynrad un ïada ïa i, un ai ïa i ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ruh na ka bynta i Kong Ordelia Mukhim bad ka ïing ka sem, i Klina Nongrum bad i Dorial Nongrum. Kumjuh ruh na ka bynta ka jingjahthait jong ka mynsiem jong i Edwina Pyngrope, Kwisila Pyngrope, Sebrila Pyngrope, Bankerlang Pyngrope bad Ioannis Wankhar. Ngi duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Banilla Sawkmie, ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa i. Ngin duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Priti Nongbet, ba U Trai Jisu Khrist un pynkoit ïa i Bat Juban Joseph Marbaniang, iba don hapdeng ka jingshitom. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Bestarius Imyong, ba in poi sha ka thong. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Euphrasius Imyong, Dismaris Imyong, Wenbesters Imyong, Willisters Imyong, Maria Angelis Imyong. Ngi duwai ruh na ka bynta i Elbristars Imyong bad i Maslinas Imyong, kiba don hapdeng ka jingshitom, ba U Trai Jisu Khrist un pynkoit noh ïa ki. Ngi duwai na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong i Cosmos Yangjuh. Ha kane ka Mass bakhuid ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Asha Maris Imyong bad i Donborlang Shabong. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Bah Carmelus Massar bad ki khun ki kti baroh, ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa i. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu bad ka ïing ka sem jong i Sanjay Kumar Gupta. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Rekha Nongkynrih. Ngi duwai ruh ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Biloris Kharbuli, ba U Blei un kyrkhu ïa i, pynlait ïa ki na ka pang ka shitom. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingthmu jong i Sarita Syiemlieh, khamtam eh na ka bynta ka jingjahthait jong ka mynsiem jong i Binolin Syiemlieh. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Bashisha Kharwanlang. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Balen Pohshna. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Langtei Marbaniang. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingthmu jong i Sarita, jong i Ireland Dunai. Khamtam eh na ka bynta u Xaviera Dunai, ba un ïoh ïa ka jingkyrkhu, khamtam ha kane ka por ba i don hapdeng ka jingshitom. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Habs Kharduid. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i L Nongkhlaw, khamtam eh na ka bynta ka mynsiem jong u Rolius Kurkalang, Tren Mary Nongkhlaw, Absalom Songgat, Charles Manik Syiem, John Kharmih, Jrop Kharmih, ba kin ïoh ïa ka jingsuk bneng. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Hamran S Pasi bad ki khun ki kti baroh, i mei i Caroline Pasi, ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Bah Teiborlang Marboh, ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa i. Ngin duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Lily S, khamtam eh na ka bynta ka mynsiem jong i Father George Vani, bad i Bah Albert D Lyngkhoi, Bah Phinian Lyngkhoi, bad i John Nozario Nonglang. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Jacinta Tongper, khamtam eh na ka bynta ka jingïathait jong ka mynsiem jong i Kong Long Tongper, i Bah Deng Tongper, i Michael Tongper. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong Anthony Lyngdoh Nongbri, khamtam eh na ka bynta ka jingïathait jong ka mynsiem jong i Kong Jane Sun. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Ioannis Wahlang, khamtam eh na ka bynta ka jingthmu bha jong i Tyngshaiñ Mawlong. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingthmu jong phi i Banila M Khain, bad na ka bynta ka ïing ka sem jong phi, na ka bynta u lok jong phi u Telson Syiem. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Euphrasia Khyriem Basan. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Bah Duh Marngar, bad ïa ka ïing ka sem jong i Alphon Nongsiej bad i Fidelis Wahlang, bad ruh ïa ka ïing ka sem jong i Carmel Marngar bad i Elbina Wahlang. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi R Wanki Manar, na ka bynta ka jingthmu jong phi Angela Bamon, khamtam eh na ka bynta i mama jong phi i Francis Bamon, ba in ïoh noh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Balarisha L Lyngkhoi, ba phin ïoh noh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Ailenti M Kharnadu. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Cherry M, khamtam na ka bynta ka ïing ka sem jong i Alphibia bad i Manbha R Nongsteng. Ngi duwai ruh na ka bynta i pa jong phi i Ernest Phankon, bad ki para jong phi i Emilia Crescentin Sebastian bad u Rodolph Thangkhiew. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Sherry M. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Pratimai Kharbikiew. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Tyngshaiñ. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Vanessa Dkhar. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Karen Marbaniang. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Rido Sutnga, khamtam eh na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong i Nomuna Sutnga, bad na ka bynta ka balang shnong ha Nongshken. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh, phin lait na ka pang ka shitom. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Kongmai Shadap. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i K Nongspung. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Matthews Nongsiej. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Jacinth M Suting. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Belsi Nongkynrih. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Felina Lona R Susngi. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Badeng Kharkongor. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi Patron Pohlong. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi K Nongspung. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Ellerin Lyngdoh Nongbri, i Woh Meika Lyngdoh Nongbri, bad i Adrian Pohrmen. Ngi duwai ruh na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong i John Kharmawlong, bad ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Jennifer Syiemlieh bad i Samor Kharjana. Ngi duwai na ka bynta i Nos Kinglan bad i Herli Syiemlieh, khnang ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i Mary Diana Syiemlieh. Ngi duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Odilia Mukhim, Klina Nongrum, bad i Doriel Nongrum. Kumjuh ruh na ka bynta ka jingjahthait jong ka mynsiem jong i Edwina Pyngrope, Kwisila Pyngrope, Sebrila Pyngrope, Bankerlang Pyngrope, Ioannis Wankhar. Kumjuh ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Banila Sawkmie. Ha kane ka Mass ngin duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i Stojen Lyngrah bad i Linda Mary Diengdoh. Ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa phi, un kyrkhu ïa ka jingthmu babha jong phi. Ngi duwai na ka bynta ka jingjahthait jong ka mynsiem jong i Bah Michael Khlur Kharbutnah bad i Bah Cosmos Ïangjuh. Ngi duwai ruh na ka bynta i Isabella Syiem Sad. Ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa i, un ai ha i ïa ka jingkoit jingkhiah, khamtam ha kane ka por ba i don hapdeng ka jingshitom. Ryngkat bad kine ki jingthmu kiba ngi la ïa pule mynta, bad ruh ki jingthmu jong ngi shimet shimet, to ngin ïasnoh met bad mynsiem ha kane ka Mass bakhuid. Ngin kyrpad ïa U Jisu ban kyrkhu ïa ngi, ba ngin ïoh ïa ka jingïada, ba ngin ïoh ïa ka jingkhlaiñ mynsiem ha ka jingim jong ngi. Sngewbha ïeng na ka bynta ka jingrwai sdang. Ka nambar jingrwai kaba 54. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ka jingkhublei kyrpang ïa phi iwei pa iwei. Ai ba U Blei Trai Kynrad un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi. Ai ba U Blei Trai Kynrad un da, un ri, un sumar ïa phi. Bad kane kawei, ko hynmen ko para, ba ym don, bad ym lah ban khanglad ïa ngi ïa ka jingainguh ïa U Blei. Ngin ainguh kyrpang ïa U Blei khamtam eh ba la ai ngi kane ka lad ban sdang ïa une u bnai bathymmai. Ngin ainguh ïa U Blei Trai Kynrad ba u la da, u la ri, la sumar ïa ngi haduh mynta kane ka khyllipmat. Ban pynpura ïa kane ka nguh ka dem Blei ka jong ngi, kumba ai nguh ai dem ki lai ngut ki samla kiba ngin ïohsngew na ka jingpule banyngkong. Ban pynpura ïa kata, ngin pan map nyngkong na U Blei Trai Kynrad na bynta ki lait ki let jong ngi baroh. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, bad ki ktien, bad ki kam, bad ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, ban da la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi tyrwa lang ïa baroh kito ki jingthmu kiba la pule na ka bynta ban tyrwa kane ka kñia ka khriam. To ai ha ngi, ngi kyrpad ko Trai, ïa ka jingkohnguh ba ïaineh ïa ka mon jong me. Bad to ai ba ha ki sngi jong ngi, ki paid kiba shakri ïa me kin lah ban roi ha ka hok bad ka jingbun paid. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Daniel nongïathuhlypa. Ha kito ki sngi, u syiem Nebukhadnesar u la ong, Hato ka dei shisha, ko Shadrak, ko Meshak, bad ko Abednego, ba phim shym treh ban shakri ïa ki blei jong nga, lane ban mane ïa ka dur ksiar kaba nga la pynïeng? Te mynta, lada phi kloi ban dem ngon bad ban mane ïa ka dur kaba nga la thaw, haba phi tang ïoh shu ïohsngew ïa ka jingsawa jong ka turoi, ka sharati, ka marynthing, kaba jna, ka duitera, ka tangmuri bad baroh ki jait jingput jyntem, kan bha ïa phi. Hynrei lada phim mane ïa ka, yn sa bret ïa phi shisyndon hapoh ka lawar ding barhem. Bad uno uta u blei uba lah ban pyllait ïa phi na ki kti jong nga? U Shadrak, u Meshak bad u Abednego ki la jubab ïa u syiem, Ko Nebukhadnesar, ngim donkam ban jubab ïa phi halor kane ka kam. Lada ka long kumta, U Blei jong ngi ïa uba ngi shakri u lah ban pyllait ïa ngi na ka lawar ding barhem, bad un sa pyllait ïa ngi na ka kti jong phi, ko syiem. Hynrei wat lada um leh kumta, to tip skhem, ko syiem kynrad, ba ngin ym shakri ïa ki blei jong phi lane mane ïa ka dur ksiar ba phi la pynïeng. Te u Nebukhadnesar u la bitar lep, bad ka khmat jong u ka la saw kyrang da ka jingdom ïa u Shadrak, u Meshak bad u Abednego. U la hukum ban pynrhem ïa ka lawar ding sa hynñiew shah ïa kaba ka ju rhem. Bad u la hukum ïa ki briew kiba khlaiñ tam na ka pyrton shipai jong u ba kin teh ïa u Shadrak, u Meshak bad u Abednego, bad kin bret ïa ki ha ka lawar ding kaba rhem. Te u syiem Nebukhadnesar u la lyngngoh bad ïeng shisyndon joit. U la ong ha ki nongai buit jong u, Hato ngim shym la bret shapoh ka lawar ding ïa lai ngut ki briew ba la khum? Ki la jubab ïa u syiem, Ka dei kumta, ko syiem. U la phai ktien, Hynrei nga ïohi saw ngut ki briew kibym shym khum, kibym shah khum, ki ïaid hapdeng jong ka ding, bad kim shym mong ei ei, bad ka dur khmat jong u ba saw ka i kum u khun jong ki blei. U Nebukhadnesar u la ong, To ïaroh ïa U Blei jong u Shadrak, jong u Meshak bad jong u Abednego, ba la phah ïa la u angel bad u la pyllait ïa ki shakri jong u kiba shaniah ha u, bad ki la pynpulom ïa ka hukum u syiem, bad ki la aiti ïa la ki met ban ïa kaba shakri bad mane ïa uno uno u blei lait noh ïa U Blei jong ki hi. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka Salm, ka jubab jong phi: In ïaroh bad kyntiew nam ïa me junom. In ïaroh bad kyntiew nam ïa me junom. Long ba la kyrkhu ma me ko Trai, U Blei jong ki kpa jong ngi, bad ïa uba dei ban ïaroh bad kyntiew nam shi junom, bad long ba la kyrkhu. Ka kyrteng ba don burom bad bakhuid jong me, bad ïa kaba dei ban ïaroh bad kyntiew nam shi junom. In ïaroh bad kyntiew nam ïa me junom. In ïaroh bad kyntiew nam ïa me junom. Long ba la kyrkhu ma me ha ka templ jong ka burom bakhuid jong me, bad ïa uba dei ban ïaroh bad kyntiew nam shi junom. In ïaroh bad kyntiew nam ïa me junom. In ïaroh bad kyntiew nam ïa me junom. Long ba la kyrkhu ma me halor ka khet jong ka hima jong me, bad ïa uba dei ban ïaroh bad kyntiew nam junom. In ïaroh bad kyntiew nam ïa me junom. In ïaroh bad kyntiew nam ïa me junom. Long ba la kyrkhu ma me ba shong halor ki kherubim, bad ba peit ïa ki jingjylliew, bad ïa uba dei ban ïaroh bad kyntiew nam shi junom. In ïaroh bad kyntiew nam ïa me junom. In ïaroh bad kyntiew nam ïa me junom. Long ba la kyrkhu ma me ha ka sahit bneng, bad ïa uba dei ban rwai ïaroh bad pyndon burom shi junom. In ïaroh bad kyntiew nam ïa me junom. In ïaroh bad kyntiew nam ïa me junom. Sngewbha ïeng. Is a lamp unto my feet and a light unto my path. Suk kito, haba ki la pdiang ïa ka ktien, ki bat skhem ïa ka da ka dohnud kaba hok bad kaba bha, bad ki pynseisoh da ka jingïaishah. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, U Jisu u la ong ha ki Jiw kiba ngeit ha u, Lada phi ïaisah ha ka ktien jong nga, phi long da shisha ki synran jong nga, bad phin sa tip ïa ka jingshisha, bad ka jingshisha kan sa pyllait luid ïa phi. Ki la jubab ïa u, Ngi long ki khun ki ksiew u Abraham, bad ngim pat ju long ki mraw jongno jongno. Te kumno me pat me ong, 'Yn sa pynlait luid ïa phi'? U Jisu u la jubab ïa ki, Shisha, shisha nga ong ha phi, jar uba leh pop u long u mraw jong ka pop. U mraw um sah duh ha ïing, hynrei u khun te u sah shi junom. Te lada u khun u pynlait luid ïa phi, phin sa long kiba lait luid da shisha. Nga tip phi long ki khun ki ksiew u Abraham, pynban phi thap ban pynïap ïa nga. Namar ka ktien jong nga ka kham don jaka ha phi. Nga nga kren shaphang kata kaba nga la ïohi bad u Kpa jong nga. Bad phi pat phi leh ïa kata kaba phi la ïohsngew na u kpa jong phi. Ki la jubab ïa u, U Abraham u long u kpa jong ngi. U Jisu u la ong ha ki, Lada phi long ki khun u Abraham, phin jin da la leh ïa kaba u Abraham u leh. Hynrei mynta phi ïa wad ban pynïap ïa nga, u briew uba la kren ha phi ïa ka jingshisha, ïa kaba nga la ïohsngew na U Blei. Kane kam dei kaba u Abraham u leh. Phi phi leh ïa ki kam jong u kpa jong phi. Ki la ong ha u, Ngim dei ki khun pongkha. Ngi don uwei u kpa, uba long U Blei hi. Jisu u la phai ktien ïa ki, Ban da U Blei u long da shisha U Kpa jong phi, phin jin da la ïeit ïa nga. Namar nga la mih bad nga la wan na U Blei. Ngam shym wan da lade, hynrei ma u u la phah ïa nga. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ki jingpule baroh artylli mynta ka sngi ki long kiba sngewtynnat bha bad kiba ai mynsiem bha ïa ngi. Ngi la sngap bha mynne na ka jingpule na ka kitab jong u Daniel, kaba kren shaphang u syiem Nebuchadnezzar, uba long u syiem jong ka Babilon bad uba la jop thma ïa ka Jerusalem. Ban sngewthuh khyndiat ïa ka jingim jong kito ki lai ngut ki samla kiba rwai ïaroh ïa U Blei hapdeng ka jingshah pynshitom, ngi dei ban sngewthuh na kaei ka daw. Une u syiem Nebuchadnezzar, ba long u syiem jong ka Babilon, u la ïoh ïa ka jingpynshai lyngba u samla Daniel, ba pynshai ïa u shaphang ka jingphohsniew ba ym don mano mano ba lah ban batai, hynrei tang u Daniel. Bad hadien ba u la ïoh jingpynshai na u Daniel, u da sngewnguh shisha, u da, ka ktien jong U Blei ka da ong ba u da dem ha ki kjat jong u Daniel. Kata ka jingsngewnguh jong une u syiem. Bad u Daniel ruh u da kyrpad ïa une u syiem, ong, shah ïa nga ba ngan trei ha ka ïing syiem jong phi. U syiem da ka jingsngewkmen u shah ïa u. Bad u Daniel ruh u ong, ai lad ruh ïa kine ki lai ngut ki samla ki jong nga ki bym dei na kajuh ka jait ka kynja jong une u syiem, ki dei ki Jiw. Kiba kine ki lai ngut ki samla, u Shadrak, u Meshak bad Abednego, ki la shah, u syiem u la shah ïa ki ba kin shakri ha ïing syiem. Ym dei kum ki shakri, hynrei kum kita ki nongtrei ba la jied kyrpang. Tang ba ka jia ryngkat noh ba une u syiem u klet noh ïa uta U Blei jong u Daniel, u phai biang ha u blei la jong, ma u sngew sarong ïa ka jingïaroh jong ki paidbah ba une u syiem un ym ïap shuh lano lano ruh. Kata ka jingsarong ka jong u. Bad hadien pat une u syiem u thaw ïa ka dur ksiar kaba ka jingjrong kumba 60 pruh, ka jingjrong jong kata ka ksiar lane kata ka dur ksiar ba la thaw da une u syiem. Haduh katta. Bad baroh ki briew jong kata ka ri ki dei ban mane, ban nguh, ban dem ïa une u statue lane ïa une u mot da ka ksiar. Tang ba kine lai ngut ki samla, u Shadrak, Meshak bad Abednego, ki da ngeit skhem ha uta U Blei ba shisha, ki neh skhem ha ka jingngeit ka jong ki. Ki ong ym don ei ei kaban lah ban shim noh ïa kata ka jinglaitluid ban jied jong ki ban shakri ïa U Blei. Haba u syiem u la ïohsngew ïa kane ka jingleh jong kine ki lai ngut, u la dom, u la bitar. U la ïohsngew na ka jingpule kaba ong ba u la rah, phah rah ïa ki ban pynshitom, ban thang ha ka dieng. Bad ka jingdom ka jingbitar jong u kaba la shah palat, u ong pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka dieng. Hynñiew shah ïa kaba ki shait thang ïa kiwei. Hynrei mynta ban thang kine ki lai ngut, pynkhlaiñ haduh hynñiew shah. Ka jingkynjang jong kata ka dieng haduh 49 pruh. Haduh kata kham palat ban ïa uta u statue. Te ki la bret ïa kine ki lai ngut ki samla ha kata ka dieng. Tang ba kaba phylla ba u syiem hi lade u ïohi la ka jong ki khmat, um lah ngeit. Ong kumno mynta? Lai ngut ngi bret hapoh kato ka dieng kaba meh, hynrei mynta ngi ïohi saw ngut. Baroh ki ïohi ïa kata ba uwei na pdeng jong kita dei u angel ba ïada. Bad kaei kaba kham phylla shuh shuh na ka bynta u syiem ba kine ki lai ngut ha jaka ban ïam ban lynñiar namar ki don hapdeng jong kato ka dieng kaba meh kaba shyrkhei, kine lai ngut ki nang rwai ïaroh ïa U Blei. Ym don kaei kaei kaba lah ban khang lad ïa ki ban ïaroh ïa U Blei. Hapdeng jong kato ka jingsohsat, ka jingkhluit jong kato ka dieng, ki nang rwai ïaroh ïa U Blei. Lada ngi peit na ka ktien jong U Blei, 38 dkhot ki don kata ba la thoh kita ki jingïaroh jong kine ki lai ngut ki samla. Ïaroh nyngkong ïa U Blei Trai Kynrad, ïaroh ïa ka mariang, ïaroh ïa ka jingthaw baroh. Haduh katne ka jingleh jong kine ki lai ngut hapdeng ka jingsohsat, hapdeng ka jingjynjar, katkum ka jingpeit jong kiwei, kine pat ki nang rwai ïaroh ïa U Blei. Kane ka dei ba pynkynmaw ïa ngi ba ym don ei ei kaba lah ban khanglad ïa ngi ban ïaroh ïa U Blei. Ka por kaba mynta kan ym lah ban khanglad ïa ngi ban ai ïaroh ïa U Blei. Kane ka por kaba mynta kan ym lah ban khanglad ïa ngi ban ainguh aidem ïa U Blei. Ngi dei ban sngewnguh kumba sngewnguh kine ki lai ngut ba ngi dang khlaiñ, ngi im, ba U Blei u dang da u dang ri, nang sumar ïa ngi. Kajuh lada ngi peit ha ka gospel ruh, U Blei u kren ha ngi lyngba kane ka gospel jong u Ïoannis ban ong, ko khun, phi don ka jinglaitluid, ka jingai ba kordor tam. Ïa ngi U Blei naduh dang thaw ïa u Adam bad u Im u ai ka jingai ba kordor tam, ka jinglaitluid. Lada ngi peit na ka kitab Deuteronomy ka lynnong kaba 30, ka dkhot kaba 15 kren shai shaphang kane. U Blei u ïateh jutang bad ki khun Israel, u ong, ko khun, peit, nga buh hapdeng jong phi ar tylli kiei kiei, ka jingim bad ka jingïap. Shong ha phi, phi jied ïa kaei? Ka jinglaitluid u buh hapdeng jong ngi. Ka jinglaitluid ba khraw tam u ai ïa ngi. Ko hynmen ko para, kaba teh mraw ïa ngi, ka gospel ruh ka kren shai ïa kane. Lada ngi peit ïa ka gospel jong u Ïoannis ka lynnong ba 8, dkhot kaba 34 kren shai ïa kane. Kaba ei kaba teh mraw ïa ngi kam dei kaei kaba wan nabar, hynrei ka dei ka pop ba ngi leh. Kane kaba teh mraw ïa ngi. Ka jingshisha lane ka hok kaban pynlaitluid ïa ngi. Kane kaba U Blei u la ai ïa ngi. Ngi ym dei ban klet ïa kane. Kitab Deuteronomy 30:15 ban ong ba, ko khun, ka don ka jingim bad ka jingïap. Phi jied ïa kaei? Ka jingai ba kordor tam ba U Blei u ai ïa ngi. Ngi sngewthuh ïa kata ka jinglaitluid jong ngi. Ka nguh ka dem Blei jong ngi ngi sngewthuh tang mynta, haba jia kumne ka pyrthei baroh kawei. Ba haduh kine ki sngi, haduh ki taïew, haduh ki bnai ba la dep, katno ngi ïoh ka jinglaitluid ban shakri Blei. Hynrei mynta ngi sngewthuh shai ba ngi khlem pyndonkam bha ïa kato ka jinglaitluid. U Blei u la buh hapdeng jong ngi, ko khun, phi jied ïa ka jingim ne ka jingïap. Da ka jinglaitluid jong ngi hi, da ka jinglaitluid jong ngi hi, ngi teh mraw ïa lade ban jied ïa kaba sniew. Namar ka pop ka dei kaba sniew bad ka teh mraw ïa ngi. Ai ko hynmen ko para, ba kam don kaei kaei mynta kum kane ka por len, ka por ba jia kumne ruh ka pyrthei baroh kawei. Kam don kaei kaei kaban khanglad ïa ngi ban ainguh aidem ïa U Blei. Wat la phi don ha ki ïing ki sem mynta, ha kane ka janmiet, ha kine ki sngi, ym don ei ei kaban lah ban khanglad ïa phi ban ainguh ïa U Blei. Ym don ei ei kaba ban khanglad ïa ngi ban ong, ko Blei, khublei shibun namar kiei kiei baroh, namar ka ïing ka sem, na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, bad na ka bynta ka jingngeit ba me la ai ha ngi. Shim ka nambar jingrwai kaba 374. 374. Ha ka kliang lem bad um puya la dohnud nga wan tyrwa. Ka jingim jong nga kan long ka jong me, me u jong nga. Um shi jaw. Kane ka waiñ nga bat ka um, ïa sngewlait ha ka jingkñia. To duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai un pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang Bakhuid jong u baroh kawei. Ngi tyrwa ha me ko Trai ïa ka jingkñia pynïasuk, ban sngewbha synei ban map ïa ki pop jong ngi, ban pynïalam ruh ïa ki dohnud ba artatien jong ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Ta shisha ka long kaba dei bad kaba shong hok, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad ko Kpa Bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar kum u briew ba shisha, u la ïam na ka bynta u Lasarus u paralok jong u. Bad kum U Blei bymjukut, u la pynmihpat ïa u na ka jingtep. Kumta ruh da kaba isynei ïa ka jaitbynriew, u la ïalam ïa ngi da ka jingmaïa ba kyntang sha ka jingim ba thymmai. Lyngba jong u ka kynhun ki angel ka mane ïa ka burom jong me, bad ka kmen na khmat jong me junom. To ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh bad ki ban rwai lang bad da ka jingkmen ngi ïai pynbna. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, to rwai U Blei shajrong. Hosanna ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, to rwai ïa U Blei shajrong. Hosanna ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad la ka mon sngewbha u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ïa la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh. Namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom da la ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh. Namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad jong kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi die na kane ka khuri. Namar kata ngi kiba pynbynta ïa ka jingïap ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai, u kpu jong ka jingim bad ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit bniah ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long ba ïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba phriang ha satlak ka pyrthei, pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, ki bishop bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ha ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long ba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien jong U Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, bad da ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat U Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïeh ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad da ka jingsbun jong me to ai ha ka ka jingsuk ïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. To ngin ïa tyrwa ïa ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ko Khun langbrot jong U Blei, me uba kynnoh ïa ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me uba kynnoh ïa ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me uba kynnoh ïa ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih, Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih ba kynnoh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk ïa kito ba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long jong hok ban rung hapoh ïing jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien, bad ka mynsiem jong nga sa khiah hi. kynja bad mynsiem. To ngin ïa pdiang ïa U Jisu ha ki dohnud jong ngi, ha ki mynsiem jong ngi. U wan ban rung ïa ngi ha ka dur jong u kpu bad ka waiñ. U wan rung ruh ha ki dohnud jong ngi lyngba ka ktien jong u. U wan rung ha ka dohnud jong ngi ruh lyngba ki hynmen ki para jong ngi, lyngba i mei i pa kiba ha ïing ha sem. To ngin pdiang ïa u bad ngin sngewnguh ïa u na ka bynta ka jingkyrkhu baroh kiba ngi la ïoh. Ngi kyrpad ruh ïa u ba un dang ïadon borabor ryngkat bad ngi ha ka jingim jong ngi kaba man ka sngi. Ngi sngewnguh ïa me Trai Jisu na ka bynta ka sakramen jong ka Eukharist Bakhuid. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ki lyngdoh kiba la pynbynta ïa kane ka jingkñia halor duwan. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka lyer. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka bam ka sa kaba ngi ïoh man la ka sngi. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingkyrkhu kiba ngim lah ban ñiew tang ha kane ka khyllipmat. To dang kyrkhu shuh shuh ïa ngi ko Jisu. Kyrkhu ïa ngi baroh iwei pa iwei ba ngin lait na ka pang ka shitom. Da ka snam jong me to sait ïa kita ki jingpang jong kane ka pyrthei, ba kin ym rung sha ki ïing ki sem jong ngi, ba kin ym rung sha ka jingim jong ngi, ba kin ym rung sha ka met ka phad jong ngi. Kyrkhu ïa ngi baroh Trai Kynrad. Kyrkhu ïa i Father Alistair, ïa ba la pynbynta ïa kane ka jingkñia Eukharist ha kane ka janmiet. Kyrkhu ïa ka jingtrei jingktah jong i. Kyrkhu ïa ka jingthmu babha jong i. Kyrkhu ruh ïa ngi baroh kiba don bynta ha kane ka Mass Bakhuid. Ïa ngi baroh kiba peit na la ki ïing ki sem. To ktah ïa ngi ko Trai. To pynlong ïa ngi ki jong me. Khnang ba ngin lah ban ïaroh, ban pyndon burom ïa me man la ka por. Khamtam eh ha kane ka khyllipmat kaba ka pyrthei baroh ka ïoh mad Trai ïa kane ka jingshitom, ïa kane ka jingpang na kane ka khlam. Ngi kyrpad ïa me ba ngin pyllait ïa ngi, men ïada ïa ngi, men ri men sumar ïa ngi. Na ka bynta kine baroh ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi kwah ban pynpaw ïa ka jingïeit jong ngi ïa me. Ngi kwah ban pynpaw ïa ka jingïaroh jong ngi ïa me. Namar kata ngi ïa ong lang baroh, ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïeit ïa me ko Jisu. Ngi ïeit ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi pyndon burom ïa me ko Jisu. Ngi pyndon burom ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. To kyrkhu ïa ngi ko Jisu. To kyrkhu ïa ngi ko Jisu. To ïada ïa ngi ko Jisu. To ïada ïa ngi ko Jisu. To pynim ïa ngi ko Jisu. To pynim ïa ngi ko Jisu. To sumar ïa ngi ko Jisu. To sumar ïa ngi ko Jisu. To kyrkhu ïa ngi ko Jisu. To kyrkhu ïa ngi ko Jisu. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me uba la jied ban kham isynei ban ïa kaba bitar, ïa kito kiba kyrmen ha me. To ai ha ki riewngeit jong me ba kin ïam sngewsih shisha na ka bynta ka kam sniew ba ki la leh, bad kumta kin long kiba shong hok ban ïoh ïa ka jingai ei jong ka jingpyntngen jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Amen. To leit suk ban ïeit bad ban shakri ïa U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Shim ka nambar jingrwai kaba 58. 58. Lama u syiem diengphna maïan, ka ïeng tyngshaiñ ban ai jingim. Namar jong ngi u la shah ïap, bad da jingïap ngin dup ïohi. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Dohnud bakhuid tam Jisu. To isynei ïa ngi. Ko Maria ka nongïarap ïa ngi Khristan. To duwai na ka bynta jong ngi ha ka kyrteng U Kpa, U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Junom la junom. Amen.